Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi, minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kan long kasin ka beningkong baka jela Meghalaya kan saki ka jingklat no jong ka way ka nurse ka balong ka sipai ka bahakmat jong ka tanat ka kot ka kia ban yakun tma persya ya ka klam jingpang COVID-19 ka balawan lenshop ting yagani ka jela hagani ka sin ka baar yagani ka nong tre jong ka tanat ka kot ka kia ka batray kum ka contractual staff nurse ha ka obstetrics and gynecology ward jong ke Negrims Hospital Shillong la tip kerteng ya ka kum ka kong badap hun rapsang kat kum ka khubor bala yo lum la ya tho ba ka ni ka nurse ka kong badap hun rapsang kala ya bit ya ka jingpang COVID-19 kala sha sumar ha Dr. H. Gordon Robert Hospital Shillong henrai kala khlatno nagani ka sla perthai ha ka arpu tarik ubna jemmang arajar arpu wei ha ka por shipho baje min step hakarta ka baar po hundreus nem. Nakaliang jong ka Trained Nurse Association of India Negrims Unit kalapa ru ya ukurwo sngolam syaki bahayeng asem jong ka kong badap hun rapsang kibalamat ya gani ka jing sngosi ka baktang tam haka jing im ka jong ki ba ublay traken rat unpa ya umensim jong ka jing pentengen hakum gani ka por ba ulo ubadom ulawan tap ya ka yeng ka sem jong ki.